Kawamen kapara kajing puson paar kanika ayom land in puson lengkap bat nga na kitab Leviticus kalau nang kaba kat kendai kat kandriu kat nyau bat kat pra pimdei banyai thadrong sharum shaneng hapdeng para briu bat pimdei ban pensir ya kajing im uparamarjan jongpi manga ngalong utrai pimdei ban syun yalau para hagadonut jongpi hendrei pindai apin inia bat upara marjan jongpi yo pikit pop namar jongu pimdei ban penhiar keput ne ban bu unut persya ki khun jong ki para jat jongpi hendrei pidei ban i yalau upara marjan kumbaya ladehi ngalong utrai konben kepara kini kidikhat to kinlong kimat puson nakabanta jengi hagini kisngi kiba ngipen kre yalade ban wanra ya kajing suspa jong utrai lamaka snam jong u ha kani ka ayom pen kre jengi yalaka mensim jing kala ka bamut ka ayom ban pen kre banit pai sa utrai kenang ba kata kajing le burom ya kajing light na kajing yap sya kajing im kumbangi ken mau ha kitab Exodus ya kajing light jong kipat Israel na kajing sya ring mrau bad kelakam na siliang ya kaduriau basau bad kilalait na kajing ban benjong ki Egypt te ha kajing wan jong jisuru da kajing wan long do jong ulawan lam ya kata kajing lat jongi na kajing yap jongi hakapop sya kajing im bat ublei ukpa kini kilai tili kiri khonto kinlong kijing pen puson yengi ha kajing ade jongi batla ki para brio hangni utrai blei laptha ha Moses da ka hukum ya u kani kadang long kabaya dei ha kapor ga jongi mentaru ngidon hangni lathok ki para jaj ngidon ru ki para mangiru ngidon ki para jaj ki para do ki para snam ki bahayeng hasem jongi ki para snong para thau jongi ki bahalor jongi ki kimi ki pa jongi ki khun ki jongi kine baro ki dei kita ki para jaj pat ki para marjan ya ki bakin ki tin ngi syam hak breng jong kini ki lai tili ki dekhot kumno ke jinga dei jongi pat ki kani ke dekhot ke ba khandriu ko ong phimdei banyai tharong sharum shaneng hapdeng para briu pa phimdei ban pensir ya ke jing im upara marjan jongpi pet saudong jongi don em kum kene ki jingle pet haka san hima sima pet ha kikam khai pateng hato mangi ngilong kita kibahun haba ki para jat jongi kikiu hato ngi hun ba upara jat jongi unsyong hakasuki bahe ban sensyar ya kasorka hato mangi ngi hun ba upara do upara snam jongi unlong ubakiu habaro kiliang ne hato ngilong kibakiu hiu henrei nada udei unongwei uba syong hakashuki kebahe ngim lele ngi yakini paramangi henrei kiwei pat kiyo syong bahe pat kisan syari yangi hajaka bamangi dalade habangilong kibakot bor bat kibapro kajabing ngi pit penlun daki kam kai dakabangi syuya kini kiuja dena markata to ngin perkhat thmai ha uneusnem to ngin om yalong kumta hapdeng jungi babon hapdeng kijai benriu u khnriam u penar u bhoi u war u lengam ngi abun kibala nang kibala don jing tip ngila tip yo a ubi ngila tip
ya uwei uar ulai usipau Henry tengin sim ya kecing start ke basisya patengin pet kano ke bangi deban le kano ke bangi deban kiar lada mangi kibalong kaju kadok kasnam ngialong kiba ya sumar markeliang ya kentiu markeliang kata kan pen ngubha ya ublei kebakan yo ong pimdei bansun yalau para hakadon nuot jongpi Henry pinya pin inia bat upara marjan jongpi yo pikit pop namar jongu ladang yui uhmen upara bahayeng hasem para snong para thau kidon hage jing bakla ni dei ban ya pin inia kemut ban pen bet ban pin i ba ki le ya ke kabam ya hap hakar kom kabade hakar kom bala ban yas ngutu bat patap da ke jing e markeliang ta ka bangi ken mauru ya ke ba ucisu lahi kai hajrong ulum tole ha kiwei ya kata ka ba pikwa ba kiwei kin le ya pi ti da kumne abangi ya penbet markeliang kan salong ke jing ya pediang ru markeliang bat da ka ba ngi le kumta kamut ngin le ru hakar kom ba kak tin ke bangi perengkam bakam don ke jingkren ban penpo ya itu iba bakala Henry da ke jing i bangin penpe kerkat ke bakat pra ka om pimdei ban pen her put ne ban bu not persya ki kun jong ki parajat jong pi repide ban i yalo pramarjan kumbaya la dehi dekane ka kubor ke ba penkut pengide ben i yakiwei kamen sim jing pen her keput kade kamen sim pen yap habangi don kamen sim jing pen her keput ngila pen yap no ya upara uhnmen ki parakur ki parajat ki parlok tin mar kata pai sha utrai ujisu yalap to kala ka pamut patenget ha ka gospel kalong pau jisu ulawan daga jing kongu yau kpa ban ban siu kuna ya kibriu kibalahap hakapop ban pen khoi jaki daga jing sayap habala play daga snam la sat ya kibriu jomu ko amen kapara to try unirap engi pan kala ka bamut